padeng ki po hajar tali ki jingpan khia baper bala debu jing tho hapo ka shrine anaya u Charbel Bakhuid ulong ka jingmayan ka bakraw nagabanta ka perthei jong ka science pan nagabanta jong i paro kadak ka bapaw ka bakado siya ka jingdon ublay kisispa kanyo tali kisnem kilalino na du balaklat uniw hermit jong ka Lebanon Henry ka met jong u kampat puot bat lingba ki jing sa jong u ki jing pan khia bat ki jing kala ka bamut ki baphala ki dang yai beteng banja hadu menta menne utanus shadi u batrei ha ka per jong ka monastery ula kampang jur hadu news nem kan thi ula don ka jing pang haurandang ka singkai bat ki terpeng jong u ki doktor kim shim lala ban yarap u bon koi pat Hakawai kesngi, hakmat jong monastery, mulai kandu ikinong wan pelkrim kibawan siya kajingtap jong Saint Charbel, pandway bakin yu abiyang ya kajingkot jinghikai. Utanos ulas dang bandkhi benyiki, pi day ki biit ki badum jingmut. Menu phadar Charbel ulalong riukhut, uway ni kita ginong wan pelkrim ulaong, todway hau phadar Charbel di unpun kot yapi. Utanos ulakiu bitar. Pula jubab hatu ngadon kamban pan jing penkhia nu ni umbong bobi ngam ngai ka jinglong riu khu jong u ngan kham so ba ban pan jing penkhia na ka kada ban na u nang ta ulali shalingkha banit trei onda wolawan phai slayeng janmiet ulayu I yo wei mong ubaya lingba na kata ka lingkha ubalariam da ka habit haringkat uding du bat don yu stool halor terpeng jong u hadien katu kan ni por ula itu badai phadar Charbel ubalaklat no haringkat kedur ke bopho samerkhi bat keli jing keli u piong ayu syapang jonga menne kasngi utano sula jubab da kasur ke bakhanyo ngasukren biriakai hendri sombasi phadar penkot yanga udangu ilaka khli au phadar Charbel bat karpat jur ku phadar jonga nakarpat yapi barhakani ka khlimmat ula syati du dengdu hadu pentapang bat ula yo sngowi ki kentin u phadar Charbel ulong bobi jam hendri nadu katahi ka khlimmat utanos ula koi sendon ki jingpang jong u baro baru Saint Charbel ru ula jano